Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Daki phongut kinong yalam jongga Meghalaya Pradesh Congress Committee harengkat ka jingis nok tilang jongga National Student Union of India bar kumjuru kinong yalam jongga Mahila Congress haka arpu pratrik unailar arjar arpo kila penlong da jing hi persya ya ka jingtmu ban penlong ya ka examen joint entrance exam ya ka balaju penlong nak benta ki samla puli ki bakwa ban yo jaka puli haki Indian Institute of Technology bat ya ka examen national eligibility com entrance test nak benta ki samla puli ki bakwa banet puli haga line medical ki ban salong hau bunai nailor arjar arpo ya gani ki jing persya la penlong haga jaka trekam joga MPCC ke badon ha Congress Bhavan hanong ba shalong haga baki nong yalam joga seng Congress ki la penlong da ke jingra ya ki plakat bat ki wei ki sur bandawa ya ke sorkar bakadai ban pensange shwa mardor ya gini ki artali ki examen kata ka JEE bat ke NEET ki ba kong santam haga ri India barok away. Habaya keren bat kilat patai kubor, working president juga MPCC ubak James Lengdo, ula ong baka seng kongres kala dawai ke sorkar baka day ban pensange shwa ban pelong yakini ki arteli ki examen namar baki samla puli ki syemjing hado kata-kata ban late tho yakini ke examen nagadaw ke jing bembiang haka late kawan bat kumjuru namar baka jinglong jingman kumbaka long himenta kamdon jing shingain satya nagadaw ke jing sapriang jong kunyang jingpang coronavirus. Karihi Brokaway ni don kani ke program persya ya ka sorkar MDA ke ba ban perlong ya kani ke exam JEE bat need ha kani ka ri ke jungi te hangni jala jungi ringkat bat ki NSUI ki Youth Congress ki Mahila baro nia dakawai ke jumut nia persya ya kani ka exam namar kamnong ka basingan yaki kena yaki samla ba kinlet hakaya kayang namar ngidon pedeng kani ka klam ke bong COVID-19 te kom ka seng ni persat jor bat hakini ki khndiat sngi ka nong elam bakle do jongi ka Sonia Gandhi kalai shong meeting lingba ka video conference bat ki chief minister jong ka congress bat ki opposition chief minister ki larai da ko ke jumut ba nginya persya be ya kani ke exam ka ba long hau ni 9 September wa jai bat ka JEE bat ka ni nya persya ya kata te ni nya snok tilang bat ka Congress party ha celebrate ni ya snok ni lang samla ka benta menta kalong ba kidon kitu ki flood ki ba ki samla jungi kinum la ben nyim ong tangi ki basong hasar ya perkhat ki sa si kinong kendong menta ka bon ke jing ka transport facility sukam dadan ke jenjar te kinlek no bopli ki bodu kai na kata ongi demand ba ni pan ya ka postponement jong ngani ka exam online te fi ka ba ka khamba be daga bolong daga ayu kai ka online te fi ya so tho imo ka network katar ko an ka network ngimbyang te ka network mentang ni sa sipang rong atrai la da fi le da ki mobile ye sipang la do ka network hasilo nai ong sha ki outskirt of Shillong kini ke jing yang jungi nem tasi ke silent protest jungi kalong ka jing pini jungi yaki jing jungi khna ya ka sarkar namar ba nimkran tai khna nong sor nasar ki bale JEE NET ki bon nasar ki bala net private room ma kane ke JEE NET kalet bhagi yaki kota yi khna ki bana nong kendong jungi ki botrish tom polish tom ki le ka kota te kasenta kalong hapot nihu te kila ni ang ka sarkar bakan pinbiang ya ka jakal ya ka transportation yaki ka bobiang dakala kata ka transportation man pinbiang ka bobiang ngathai kata ka offline format ka biang de kila wan pinbiang ya kita ne ka bhado pinle center hakidong kidong wat dal trish tom ka sarkar yaki jaka ki badan ki khna ki bala apply NEET bat jaka JEE ke balong engineering bat doktor ke bangidon kam bahas state jungiru te kita bakin dadan ka offline format ni kerpat ka sarkar bakan bo hakidong trailing balang baki dorbar shino te kan khambiang
Naman ngani thu khendiat office ba ngi na ka NSO ngi la file ko ka PIL hapok high court kata ka PIL kala point ka jing withdraw ka withdraw nomor ba ngadi petitioner tenga petitioner kalong ba ngadi beneficiary kat ko jing ong jong u chief justice te chief justice wang ba ngadi u beneficiary jong kata ka PIL jungi kamlong against ya ka online exam nengim long against ya kata jing long exam ki final year student hari ka demand jungi kalong simple ka biang kata ngi suthu ba khap ya khmat kata ka exam ki ke tawang ngi dan kam pade ba kin long safe ki khna kata lang dikile offline ba dikile online ru bakin yo le lang baro banum yo le tang khendian mut ki khna te kata ka jingong jaga UGC bakan le ta ka blended mode ka biang ni pa da kata hi kwa da kata ka PL jungi ni na tho bangi kwa da ka blended format bakan long ka online but offline ki bale online ki khna ki badan hasor ki bala ban le da ka online ki bala ban le ka biang network ba ki jaka ba kham jinjar network bakin trekam lang baki dorbar shinong ka sarkar bakin le ki exams hangta nga try kan kham biang ya baro kan yarap lang ya baro da ka sarkar ka ban le kata te kata kalong ka jing kastan jungi kan ka NSUI